Away urang ba ubala tip kerteng kum ubat star ding do nakathain Ribahoy district uba sya kem haki pulit jong ka Assam haka laitrik uniu benai nai tung arja arsaw ba keno kit mau bi ain sya kasnong bat ya ubala dawaru na ka sarkar ban palai no ya uniu urang ba ula lait no menin kasngi ka khat artrik benai nai tung arja arsaw kani ka jing sya kem urang ba kadai na kadaw ba kasnong kamdon yo surok uba paka bat kalapoi sya upot ba uniu urang ba usya kem no haki pulit ki ba ap pahra ki samla jong ka thain Ribahoy kila kenturu ya ka sarkar bahkan pai khmat syakani ka dong ka thain ya ka bala sya e ben menta la palat dakis pas nem hakani ka jinglei senran yo ba bat star dingdo na central jail Assam la senran yo u dakiseng bapher ki ba kentup ya ka HNYF RBYF FKJGP HYC HANM bat kiwei de bat ka sur upai ba ka western Ribahoy bat ka western Ribahoy darbar hakani ka sngi ka ba khat atrik jong upnai Julai arja saw naileng jongi ki sengbahang ki badon hapok area kadong kathan western Ribahoy hadin kaba nidoi ha ki social media bat hagaji itu ki pasnong prathau ki banasnong bilahari ba uwei upardok pasnam jongi ubade u babu bakstar dingdo uba la syakem no ha ki forest Assam nadu kalai tarik jong une ubnai tengi penpau ke jing snusi had duk menta ila banong ba ke jing le jong kani ka sarkar Assam ka ba lengba ijing bakla e barit ka penlong pat ya kani ka kam ka ba hadu ba ki bahing hasam ki pasnong pathau ki perlok perjor bat kadong kathanhi kadon hapning ke jing susi dan ba ke jing le jong kani sarkar Assam ba kem da bishar kem da wat punya kalau kam kiba une orang ba une bobu ule hendak kila syukiam bat ini mancani ini yang sudah